Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Blay phi baro ginilong ki khubor ba man tagasngi. Uba susu thena sotun ubade MLA ka Jirang constituency man tagasngi habakran hakilat pathai khubor hanong po ulapin pau kani ka jingtmu wanra ekaktem khalai la ne ka casino ye ka bala prasha dagi paitba ka jilla khamtam ki paitba na them ribhoi banum ailat eka sarkar banbu ekate ekaktem ya khalai ka brang haba po ka Jirang constituency. Na kaliang jung uni unong mi khmat pait ba ulo ong bakum unong mi khmat pait ba watla udon ha ka sarkar kum u MLA henry ula penpau ba udon bat ki pait ba ha ka ne ka jing persha ya ka te ka casino bat na kaliang jung u ula kenturu ya ki rang ba asnong ki bala a ya ka NOC na ka bentaban bu ya ka te ka casino ban weng no khnang ba kan don ka jing suk ka jing shong shngan bat kan wanra kanu ka jing sni Hagabide bat ka kubor ke bala ami kini kisni ke ba kala ham shit bha ka kubor habide bat ka begin play ban mi ban bu ya ka casino ha area jong ka bahap ha ka constituency ke jonga de na kalian jonga ngala su kendit namar ba ngamdon kanu ka jingtip habide bat kini ka jing perkhat banbu ya kena ke sik casino but hadian banglayo ikubor aki arnai mensua ngalayo banya keren batu batki minister baro nadu honorable chief minister nantai deputy chief minister habide batkene ke benta ngalale di banya keren bat ngalau bu ke jingkarpat sik sarkar bahawi day batka jingpli casino tena kalian jongang karpat iki bakin haban perkhat ye ka opinion lene ka view ka jong di paiba namar katkum ka bang yo he ka khubor baki paiba haka consensi ka jongi haka jela ka jongi kimkwa banwan ka banbu ye ka casino haka ki area ka haka consensi ka jongi te haka ni ka por nagalian jonga kumu MLA hoj habangi hai hawide berkanika plan kaba kumalmi kubor ka casino te nagalian jonga ka casino hi ngamtip ka ka bandon hadate ka casino henrai katkum ka kubor ka jingkren naki weipat ka kum bangio man kudo naki weipat kyomba habakwan ka casino kandon ka jingta nagta ki hai ki hake emlang ka salang ka jingta iki paiba te naklian jonga kum unong mikmat bahab ketika konsensi na persajur hagwide bat kene ke benta bat ngamkwa ba ka sokar kan bu ya kene ke casino haki area ki bahab ka konsensi ke jongi bat ngalai yoru ya ka jingkren hagwide naklian itu deputy chief minister ba lai ka jingkren shai hakaba ka sokar ka klem kwa ka nombu ya ka casino klem kano ka rai lene ka jing menjur ka jong ki pajba